Ka ne ka jinga tu kana ka dei sapang ka wei ka long kami ka basha le ben ha wei upulet. Ha ka wei ka step ki kejat sengi ba pernai ki lum ki wa ba itanat lasdang ban tebe jing shai ha ka wei ka snong red. Ha ki linti snong ki kena ki amare kamen bat ki kentei ki yat lenti ringkat ukiu ha kli ki tenrong klem jing kuslai. Ha kata hi ka snong ka wei ka long kami ka bala kamrang ba ka ba kerteng ka Savitri ka bala don uwei ukun senrang ubalong u Kapten Arnav Singh ubatrei ha ka Indian Army ka ying jong kane ka long kami ka long ka ba jot Henry ka do nut jong ka long ka ba khuj bat ka dap da ka jing ie yala ukun kane ka long kami man ka step ha ka temple ka dwai kabu ringkat ya ka dor ba phu samrkhi jong ukun uba phong ha ka uniform sipai ukun ubala kran khaddu shwa ba unlech ha ka kam uong mei ban shakri ya kari ka long ka kam jonga Henry ha ka ne ka kanti ka jing im jong ka Savitri kam long ka basuk uwei upulit ubadai pech ha ka thanat ka badon ha ka ta ka snong jong ka ta ka long kami u Inspector Ranjit ulong ubriu ubala tip habaro ki benta namar ka bor bat ka jing sngew kraw jong ubadon ka jinglong ka basniu ubakwa ban thau pisa na ki nong shong snong bat ban penshitom ki baduk ka long ka kam jong ka ba man la ka sngi ha ka wei ka sngi uwei ubriu ula shim ju bor ya ka jaka ka badon hajan ka benta ka ying jong ka Savitri klem la yo jing bet kata ka jaka ka ba ukun sipai jongka ula pentit sngobha kum ka jingken mau ya ka kemi jong u Arnav ka le chathanat pulet bat ka panjing rap na u Inspector Ranjit kum u badai pet ya ka shongsuk shongsan ha ka snong ka thau kata ka long kemi ka laong sar ka dei tang ka jaka ka baret ka bala pentit da ukun jonga kum ka jingken mau ka long kemi klayatu uwei ubriu ubalate ya ka ying hakata ka jaka sngobha ya rap yanga Ranjit ula jupap da ka jingbom perkhat madam kane ka dei ka kam jaka lada phim don kot ngamla banle ai Henry lada phi kwa banle kham klo ya kane ka kam phi hap ban siu pisa ka jingmut jing perkhat jong ka Savitri la klumar kane ka long kami ka laong kun ngadei ka kentei ka batuk omdon ubayarap yanga u Inspector Ranjit urki ka bat ulaong pidon kun ukun jong pi ude usipai balei phim ong ya ba unpha ai tang sipang ka kam jong pi la dep ka jingja buram hapreng ka uniform upong kimi ki kentin ha ka surkran jong bat ki khmat jong dap da ka jing sarong ka Savitri ka pendem ya ka khli shapo ka sngorit mensim bat ka laong ukun jonga udon hakaput uyale na ka benta kari umla banwan hangne Ranjit uthap da ka khti ha ka mit ong ya ka te penkut no ya ka ne ka kam khandau jong phi ha ka to ka jaka kilet nyo ka temman bit wat om penwit yanga baro ki briu ki badon hangta ha police station kila shupet ya ka Savitri ki umat kila dap ha ki khmat jong ka Savitri bat ka mino na thanat klem da ong ai ringkat bat ka jing sngosi kane ka khubor kelas dang sapriang habaro ka wei ka snong u police officer ula panja purom ya ka kemi jong usipai habordar ha ka jaka badap da utha u Kapten Arnav ula yo ya ka shithi na la ka kemi jong ka tho ya kini ki kentien ha ka shithi kun ka jingkoi jingkhya jong phi ka long ka jingkamen jonga Henry ha ka ne ka kenti ngalamat ya jing snusi ka bakraw u Inspector Ranjit ula panja buram yanga hakmat jong ki briu Henry ngatip phidon na pedang ki jingyale na ka banta kari ngahab bansha bat sngap jar ya ka ne ka jing nyau ben jong kikti jong Arnav kilabat thraj ya ka shithi kikmat jong dap da ka jing bitar une usamla
ulet sya unong penyat ubalong major jong bat ula ong sar kajing syalek ben kalajia ya ime jonga hasnong ngapan syuti ban let hasnong major upet ya major ula jubab Kapten Singh omdon kabakraw ban ya kajing train na kabenta kari Henry kaburom jong kakemi kalong kabadon kam kilet ban ya lek persya na kabenta kajing shisha Arnav ula ai jing salut ya major bat haka step kababut ula mi na kajaka ba udan ula let shalasnong enda Arnav ula poi hasnong haki jan sipai jong kipat ba kila lumlang ban pet ya ki kena kila mare bat kila ong pet iba jongi ila wan pai haki kmat jong kakmi ka Savitri kala pau da kajing kemen ringkat kajing diaw namar ka siaw ram ba klasa nyaw ben ha uwe upulit hakmat jong kibriw ka Savitri ka bat yu kun hakti ka ong ya kun balay piwan sa snong hangtay dang don ka jingyale nakabenta kari Arnav ula ong may ubala ban le ben ya kaburom jong pi umla ban syakri hok ya kari Henry ngaday ban sumar syua ya pi ningkong bat ya ka hok jong pi Arnav ulet chatanat Ranjit udang syong di secret hapo jong ka office rekam enda Ranjit ula yoi ya Arnav ula ong da kajing sngaw he hero jong kari jongi ula wan piwan le ayu hang ne kapten Arnav ula jubab da kasur ka bacam ngawan ban kili balay pilek ben ya ka kemi jonga Ranjit ula reki arsab bat ula ong le ben ime jong pi iwan man la kasi hang ne barok kitip ikata bat iyam man la kasngi Ranjit ula ong biang da kasur ka basngaw meng kane kamde ka jaka trekam jong kisipai pimla ban lemon ha kikmat jong Arnav lapau ka jing bitar bat ula ong me klem le ben tang ya ka kemi jong usipai Henry ya kari barok ka way bat totip ha menta ka jing shisha kan pau Ranjit urki biang bat ula ong kilit no kun wan ra ning kong ya kisaki ngin sia kranpat hadin chapang ka jing shisha Arnav ula mi klem ong esyu Henry ha kata kamiet ula rai ba un penpau ya ka jing shisha persya ya Ranjit Arnav ula ya kran bat kisamla jong kasnong ula ong ya ki kapor kelade ban penjano ya kajing syapting hakane kasnong jongi Arnav ula ong biang hakisam lasnong inspektor ulong upa bamsap idon kam ban lum ya kisaki kibabiang persya ya da kabajar jar bun ki nongsong snong kilayang bat wanra ya kisaki uwei unong rep ula ong ba Ranjit ula simpisa na kinong rep uwei hadin uwei kiwan syakmat kiliyatu ya laki jong kitaw bat kiliyatu ru ba usim pisa yaki Arnav ula record daka video usim ya kidur bat ulum ya kisaki kibabiang hadin laisngi ula let sa office jong ka district bat ula ya kendu ya ka SP Nita kelapet ya ka file jong bat kala ong Kapten Arnav pilale ya ka babhasibun Henry pidei bantip ba Ranjit udon ka jingerap na kinong sensyar kane ka kamlong kabasok Arnav ula jubab kum uriuslur ula ong ya ka madam lada ngam syepting ya kikuli hakaput tebalay ngan syepting ya kinong bamsap hangne ka SP Nita karki bat kala ong kalong kabadey ngin syem ya karay katkum kaan ha kata ka janmiet ngadon ka jingkanra hatanat Ranjit ula syakyam ha kaporba usim pisa bean ka kubor la sapriang barok hapo kasnong kataw inspektor ula syakyam ha ka step kababut kasngi kabasyay la taba ha kasnong bat menta omdon syu ka jing syepting ha kikmat jong kibriw kibadey kinong snong kidap tang ka jing sok ka Savitri kala thangla cha temple ka dwai aingu hangta
namar ka jing job. U arnaf u lej hajan jong ka kemi, bat u la ong da kasur ka bajam. May mentang lapan krau biang ya ka kertang jong pi. Ki umat kila tuj na ki khmat jong ka Savitri, bat ki long ki umat jong ka jing kemen. Ka kemi ka la ong, kun mentang ngasung sarong, bangadai ka kemi jong usipai. Ki nong song snong kila sedang ban khot ya u arnaf, ba u day u riu slur jong ka re. Bat menta ka jing kemen kelawan pai biang ha ka yingrit jong ka Savitri. Wat la ka ying ka long ka bajot bat pay, Henry ka mensim ka long ka basbun. Bat ki jing mut jing perkat ha ka donut jong ka, ki long ki bakamen. Nadu kata ka sengi, ki nong song snong kila nang sengutu, ba kim day ban septing yano, yaj ha ka jing slur, ringkat bat ka jing shisha. Ka kemi kala sengu kemen, ba ukun ubadai usipai, omba uyakun tangha kaput, Henry halaga snongru uyakun. Lada episode tenat kekene ka jing etuk kana, so like, share, comment, bat subscribe ya ka channel.